Ka JN Suzuki kabadan ha Mawblei bat Tnat ha Sufferlong Mawblei ha Kiwei ha Nongpo ha Nongstan ha Mawngap ha ICAR batura kawan rashapi yaki offer pa Pher. Na kabanta ki customer ki bakwa banthit ya ka Suzuki Gixxer 150 kinyo ya ka ashid voucher ka bahadu san hajar tingkang. Na kabanta ki customer ki bakwa banthit ya ka Suzuki Gixxer 250 nani ka Vistrom SX 250 kinyo ya ka ashid gifts and voucher ka balai hajar tingkang. Amtang kata pila rubanthit yakni ki arshaka dakaba CEO down payment hakasut kabarin. Pinyo ru ya ka free helmet, roadside assistance but ka discount ha ki accessories. Pilaban call ha kini ki number nyaun rio arpra not sansan lai pra khandai. Khandai nyaun saw iwe rio not lai khandai. But khandai lai rio ar not rio san not ar iwe. Nani pila ruban wan shaka JN Suzuki dealer banyo igijing tip ki ba company. Terms and conditions apply.